Ki pulit jong ka tnat Anti Narcotic Task Force, ANTF, mynta ka sngi Balang, ka 9 tarik u Nailar 2022, ki la ïoh ban ïakhynra kynsan kynsan ïa ki kthem ïadie ïathied jong ki runar kiba khaïi drugs ha ki thaiñ Polo. Ki pulit ka ANTF ka ïoh ban kem noh ïa ki runar jan haduh 20 ngut tam kiba leh ïa kitei ki kam pynsniew ïa ka imlang ka sahlang bad ïoh kurup ruh ïa ka pisa kaba rben bad ïoh kñi ïa u drugs ba kat haduh mynta khlem pat tip katno gram u drugs u don bad katno ka tyngka ka pisa ka don. किसका, किसका? नीचे वाला। हवाई का नहीं, ऐसा होता तो।